kat banang yat kisngi kipor ni ui hakiran san sosial media bagi nong kersan jong ka parti BPP bat ka parti ru kumju ki mat ka cingsya kanto ka bahar kom namar ki jing pendon kam jong ki ya ki kentin sang ka bakum ka imlang ka salang ka bangilatip ya ka kum ka chat man riu ka batip riu tibrei ngimla ban priang te kum ki paj ba ngas ngubah ban kantu pi bahaba phimi syakmat ban hakani karansan sosial media phimdei ban pendon kam ki kentin sang henry tungin pendon kam kentin don akor ki ba don burom ka bom ka tamat yong yano regin pendon kam kentin kin ban ki bante ya ka imlang salang batna ka banta ka peteng ka ban sawan ru kumju te ka jingsyak antho kam simlakut tang hai kinong kersan re ya ka parti ru kumju namar ki polisi jongka kilong persya ya ka rukom terikam ka boben ka bayas ngutu jingmud lang ka jingya burom mar kaliang ka bolong renti bat ka basyai lani transparency ha ka ba ulong shua man shua ula bu bej bu renti ha ka ba kane ka parti ka persyang ban weng ya kita ha ka kerteng ban penmentoy ya upaj ba Henry ka jingmut ka bari jong kapat kalong ban pen kelayaki da ka rukom terikam ka balong donbor lani ngiong haka tinaway dictatorship Dangshen ka jingkren uba bright UMLA ka molai hagilat patai kubor da ka bauong baka parti kalong halor ya baro ka jingkeli kalong manu kita ki balong halor ka parti BPP namar ngitip ba uba halor ya ka parti udah presiden udah uba arden te kani ka jingkren jong uba bright ka penlong ya ki babun ki pajba ban bu udak jingkeli manu kita ki briu ki balong halor ya ka parti BPP namar ngitip kum ki pajba ngis ngutu syai ba ya ka parti lasna da ubriu omde basna ka parti ya ubriu tenga ya kani nga I ka parti BPP bakan jubab bat kan ai ka jing pensyai su pajba namar kani kala pun kulmar jingmut sibun ya upaj ba jong ka briu niotrep te om tang kata kum ki pajba ngide ban sungthu ba ya ka jinglong kerpang jongi kumno ban sansar pajba la tip ban la itu ban la snguthu de ki weiru ki jaj ban riu ki bomde ki khasi bat kita kwaru ban pen perthubut namar kadai ka rukom sansar pajba ka basisha wat uneru ru uyaro ya kata manba wan hang ni po ri khasi ya ki snam ki ba mansua manba udang long prime minister kari India uang lada pikwa ban yo iya ka sansar pajba ka basisha leceri khasi te kata ka jinglong kerpang jongi ya ka sansar ka kadar om tang kata ka jinglong kerpang jongi ru kadai ha kaban penkubor ya ki kenthei pat kani ka jinglong kerpang jongi kenthei hari khasi jongi ya ka bangi latip kum kata ka matrilineal society kelawan ra ka jingero naki babun ki ri jong ka perthei buat ke UNO ru lang pa katanat terikam jongka ke bangitip kum ka United Nation Educational Social and Cultural Organization ru ka persyang ban penne pensa ya ki jinglong kerpang jongki jaj ban riu hakeleng setelah ka perthei kamsya ban tuklar lani ban pen kelajubor daki bor sorkar lani dano ringyo I bahang ni hari kasi jungi menta lasdang ban tuklar lasdang ban le ban muslia da kawe ka parti ka balari tengen yalade haka kerteng jong kari berkecaj menriu haka kerteng ban pen mentoyu pajba hari ke jing temu ka bari jong kahi kalong tangkumno ban keni bor ban yo bor bat ban pen mentoy yalade om nak benta ka pateng ka ban sawan tenga I api ki pajba bapin perkhat bapin puson kenang bang nginum babi hakisni ki por ki ban sawan kublai shibun kublai syajarngo ublai undon rengkat bat pi